Nagabenta ki kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Sinod kabanin kong house nam kat kanay spa kanay bunreho. Kabalalong hagawalang hantay mountain. Nagkanmao ba unong kren wong. Maladarag don kano kajing kermen ya kadiga judge bunreho kajongi. Kaday kadi. Bau pailang ujong ubelay. Udang banwan banya syagri lang kumupait lang ujung ublay. Bada kani kapor ngadon ban ongpat sa kumni. Bada kang don kanu ka jingkerman. Ya kani ka jaj benriu ka jongi. Kalong kadi. Namar ba mangi kum ka jaj benriu. Ngidang selihang bat ngidang terang. Ia ka hok bat ia ka jing sisya ka jong ublay. Ka ketien jong ublay kalong tang maka ka hok bat ka jing sisya. Namar kata dong ini plecing mot ini snap ia ka ketien ka jong ublay. Ka benta lani ka pang pedeng lani ka topik ka bangalabu nagani ka dukot ka boong. Ale yang ini apai siya utray namar ulatar Tewan pan kia yang ni, ula syok badun sop span yang ni, kapang pedeng kaong, wan pai no syau belai, wan pai no syau belai. Kato kani syapang kani ka kitab Uhosia, ulang uway nagi kadar ngut kinanya to lupa kiba kamriat, jonga testament kabarim. Lane kita ki minor prophets. Kajing rit jongki kamdei ka kubor jongki. Bagalong ka barit. Lane namar. Bakini kini tulupa ki long ki barit. Hanrei. Kajing rit kalong. Namar bagi kubor jongki ki long ki bakam kendiat. Lane ki bakam lengkot. Habayan ujor. Bat ki weipat ki major prophets. Kum. Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, batu Daniel. Na pedeng kini ki khat arngut, kini ki minor prophets, lani kini tu lupa ki bakhamrit. Hosea ulong uban nengkong na pedeng kini ki khat arngut. Kekerteng Hosea, kemut kajing penem. Kajing penem. Long ba kajing tray, kajang Hosea kumunang itu lupa. Kalong ka bajrong, kata nadu, kasnem kuba nyuspa san fulay, hadu nyuspa kat san eski, kumalay po pras nem. Kajing tray kajang Hagani kapor, Long ba ula hagapor kajing sensyar usim Jeroboam ubaar. Uni ulong usim ubabha, bad usim ubarubulay. Jong ki Israel. Long hagani kapor jong uni usim Jeroboam ubaar. Kahima Israel kasyongsan, bad ki briyo, ki pahu pahay, namar ki yo ki kot baha. Kalong kapor jong ka ayom ksiar. Henry ka bas ngausi kalong. Habagi briw ki yo ki kot ki pahu pahay. Kajulong karukom. Baka ya lampat ya karukom jong ki. Siya ka jing kabas niyo. Ka jing kabas niyo. Ki briw ki snang ban thala thalain. Bat ngin siya pet. Syusyu. Kumno bagi kata ka jing ka joki. Long kuman sipan kan mau. Kahima Israel ka bakentup ya ki kat arjaj. Ki Israel hagapor Solomon. Kalapaj arliang hagapor urehaw bawam. Uniukun ujong Solomon hi. Kahima Israel kalapaj arliang sa kahima Juda basyati. Kabakentup ya ka jaj Juda bat Benjamin. Bat kahima Israel kabasyate kabakentup iki weipat ki sipaw jaj ki basah
namar ki Israel ki kon Israel ki don shipau jad baroh ar sharum bat shipau jad sheneng platho yakani ka kitab syakahima Israel ka basyatei Hosea udon ka jing sneu lem ka bejur nak benta lagi breu bat nak benta lagi jong ka jing syempap namar ka komer ka tengah jong u ka bale anuti layatu aglanong ka baar ka dukot ka basan ya ka ni ka jing le anuti ka jong ka ngin bat ya gini ki kentien Hosea udon ka jing sneu lem ka bejur na ka benta lagi jaj benriu Israel ngarungan play pi hagani ka por bagani ka kitab Hosea kadai ka kitab ka balong impress pahenga kitab Hosea bat ka kitab Amos nadu bangarung seminary ngayo jing tip ngayo jing syai bagini ki kitab artuli gilong ki badan kambha ban keren ha kani ka pateng menriu ka bagi Andai ka pelai yang agak long, ba kata ngalalong pastor, kum ordain pastor arpunya usnem, like tang na kabang keren subject, ngampat ju keren, ya kadiga kitab Hosea. Laka don kata kajing sengau kia, ha ka bensium ke jong ha. Mana mantip kalong ka mon ke jong ublay, bangangan keren, ha ka jia seng sinot kabakum kani. Naman ngayo ya ka jinglong jingman, ka jong ka ri ba ka chat ben riu, jong ki ba nget, hagi di kisugi. Ka kubor, ka ba kongsan, ka ba Hosea, ka long, ka jingkot, ya ki Israel, ban paino, sialaw jong ublay, kata ka long ka kubor, ka ba kongsan jong Hosea, ban kot, ya ki Israel, ban paino, sialaw jong ublay. Ke lenong ka benengkong hadulai ka ai ya kata ka sur jong ka kubor jong ka kitab hi baro ka wehi kare ka kitab jong ka jingkot ya ki Israel nama katang ini ban sengap bah ka di kapor nama nganget kani ka lo ka jingkot ya nga ba dia piru kumno ki Israel ki embat ki long hapdeng kata kapor jong Hosea ka wei ka bau Hosea ukuran ka benengkong kalong syabang ka pop ka jong ki Israel kadi ka pop jong ki Israel hagi ni kisengi ban keren yano syabang ka pop jong no kalong ka ba bat ndan ba kam not ban keren bat hagi nung sngap ru kalong ka ba sngew ngia ka ba ngingim man hanrei hagi ni ka por da ka jing tungin pai ya kani bangin ya keren sabang kani ka pop jong Israel kay kani ka pop ka jong Israel kalong ka bapla bau blay ubata yo Hosea ban syong kurim ya kaway ka briw ka bagkerteng ka komer ka balayat palat na ulaw jong utengah ka komer kala syat syukor ya law tengah da ka ba klim ya ki way pat ki briw kani ka jing long jong ka kalapan king kli ya Hosea utengah try jong ka kampat ya syu ya henry ka ya be sya ki way pat ki briw ki bale ya ka kani ka jing sempap jong Hosea hala ka jong ka yeng ka sem kani ka parsi ka jing long ka jang upat lang jong ubelay kani ka parsi jong ka jing long jong upat lang jong ubelay ubala klim ya ki way pat ki belay jong ki nong kanan ya kata ka jing mani belay tau yaw tau belay bal jong ki nong kanan uniw belay bal jong ki nong kanan ubala tip ya ka ya kumutaw fertility God ublay uwa ay ka jing penroy bat ya ka jing penan bahaya ka ni ka kendaw kumta ya ka tung ka tep bat ya ka rep ka rihang
kepada don kam shisha ban le ya ki jing le nuti bad ki jing le jing em ki ba auria amdei tangkap harsi Henry kadei kabadawa bagi kon Israel lane kinu ki ba mane yo ni ublay ba ken em ka jing em ka bakum kata lapan Israel ya ka jing long nuti ka komer bat ka jing mane blay tau ki Israel ka jat ben rew ka bala jit jong ublay ka la klim ya ki blay tau jong ki nong kanan kani kalong ka kubor ka bang himsula ban mudur maka jat ben rew Israel ka jat ben rew ka bala jit kerpang do blay kala klim bat mane ya ki blay tau jong ki nong kanan imat kim hun shu ban sakri yau blay uba em uba kimla ban yo i lagi jong ki khmat brio kim kwa ban sha set kut yala di tangapo ta temple ki kwa ban yo i lagi jong ki khmat yau blay uba ki mane walau long u blay uba yapru namar hagaba mane ya u ku mangala ong sa khmat kiyo ban le kemen kiyo ban le sneu ba hagir ko mane blai kinong kanan ki be yaj ringkat bat ki kam auria ban pen sneu ba ya kata ka jing kwa brai jo ka jing em ka do ka jongki hang ta ya puniru abang ngi dang ya pulih kidon kita ki jing mane blai ki ba kum kini kiba katakan niam kahikaya kirung batu Rajneesh guru jongu maban pensau bah baka jing yang mana belai kaba pensau bah tam ban yo ya kata ka bliss kiang ka blissful life lane kata ka jing kemen ka bah klitam nama kikim nget ya ka beneng kinget baka beneng ka dei kata ka jing le auria ka jongki bat yong ka dei ha ka ba kum kata ka por pin mat ya kata ka beneng kum taru kinong kanan kilale o ki kon Israel kilale hangta hari kanan kari ka ba ublay ula kular bat ula ayaki kumalong ka komer ka balayat palat na ulo jong utnga kum taru kala long bat ki kon Israel jong ka hima ka basyatay kila mane ki balay hau jong kinong asriyaru bat klempet kila mane wat ki blay jong kinong Egypt kamlong ka ba suk kamlong ka ba yangi habangi ngilanut banle ka way ka kam ka ba sneo ka ba baman kalong ka ba suk yangi bangin le ka way sa ka way pat na marusaitan ng pensyoy ruang dahaya ka turo pile saya ka nilay balay umlong banle kata kalong ka jinglong ka jingman yung ikon Israel haga ka por kila klet no ilaw jong ublay uwa im bat uwa shisha ubalale bah ubalale ki kamba yaki ubagi pa jong ki kila mane bat kila mane daga jingshap ting borham kila ya bit ya ka bor jong kini ki hima ki ba kraw jong ka to ka por ki berkat bau blay jong ki nong kanan ukham klan ban ya blay jong ki kata kalong ka por ka bala jasisya haka history jong ki kon Israel kada du bagila berkat bau tau blay bal jong ki nong kanan baru blay ki Assyria, blay jong ki Egypt, kila kam kraw pan yo blay Jehovah. Israel kila long kiba it bat buat bor. Kiba buat aga jingsaw bah. Bertay bat aga spa. Kikwa baga bertay kanito yaki. Ya ka bor ka jongki kini ki benta ki wong ale yang ini apai syautrohai ale ini apai syautrohai kini ka wan ka subconsciousness
Lani kata ka jing taban tiap beriu pat. Bat nan balak ban ong. Mano bakren ni kini kiktian. Dai ka jing ya kren hapdeng para kon Israel. Bagi kendit ben riu na kata ka jing long ka basangsot ka jongki. Lani dai Hosea ubakot yaki ban ong. Ale yang ini lek paino syau try. Hoi ka kotba Hebrew. Kamsum don ka jing tu ka basyai. Mano ba ya wer yano. Henry ki babon kinang batay ki nget. Baka day ka jing ya wer ki kon Israel para lokhi. Kung matsipin kan mau. Utray katew yaw blay Jehovah. Yaw blay Yahweh, lani ublay Jehovah. Kakatian pai, lani lek pai. Hak Old Testament, kalong kakatian, kabakut jing mut bah, kabakit jing mut bah ka Testament kabarim. Yale ngin lek pai, lani pai. Kalong kabakit jing mut bah, hak Testament kabarim. Kalong kaktin ka ba, kit ya ka jingmut, kala ka ba mut, ka ba ngingi ju ya kam ya kren, kam bonsin, haka testament ka ba tumay. Kala ka ba mut, haka testament ka ba tumay. Hang ni ka mut, bagi Israel kin paino, nagiblay jong kinong kanan, bat nagiwaypat ki bor, na ka bakil lech wat jigerat bakin lech pai shau blay Yahweh ka jingkli yang imenta ko kaong hato ka long kumju yang iru banya be ya ki ei jong ka pertai da ka baklat no iraw jong ublay hato ni ai jakano yaki bor jong ka pertai ban syong hagi donut jongi haga jaga bangin ayo mensim ublay ban penyat ban sensyar yaga jing em ka jogi kawai ka ba la syok jing mot enga kawai ni ka jing duai haga tu ka revival arijan rihu kawai ka yeng naga long yeng long sem ka badang long naga niam tenrai Andai hadian bagi Yesus sekebalan. Ngalayok ban baptis ki baro sien. Wai ni ki kon samla jong kata ka yeng uduhai ong kum ne. Ki breu ki bawan na ka barang kenya ka banang kriam. Ula duhai kum ne. Ka barang syok jingmut hanga palat e. Wong ablay. Tawan no mame ko Jisu. Bansen syarno ya ka yeng ka sem. Bat panyat no mame ya ka jing im ka jongi baro. Riu ki badang kenya dang kriam. Haba gila long kristan. Ki bret no ikita ki jing kenya jing kriam. Bat ki invite ki khot ya ubalay. Ki IT bat kerpat hau. Baun sen syarno mau ya ka yeng ya ka sem. Bada ka jing em ka jongki. Kini kisngi ki bangingi em. Kilong kisngi ki bada kongpong. Ki babon ki parbaget. Ka jinglong ka jing em jongingi don hapdeng kini ki ar. Ka way ni ki jinglong ka bangingi long hagi ni kisngi mentah kalong. Ka jing hiar haka jinglong mensem. Lani ngala banong. Ka jing bom patiaw hagi ki balong ki bakenja mensem kata ka spiritual indifference ka jongi ka bangim patiaw mangile bom sidnyaw syu ki ki bakenja mensem bat ngim saliaro banong man yetu hagi weipat ya kata ka rukomlong ka jongi bangingis ngeuday katkum ka Dictionary Webster, kung bakata kajing paidian, kamot kajing duno, ya kata kajing long jing im kababaha.
Lani ya kabangim praktis yuk, ngim lesyo ya katakan niam kabangingi judan. Ngim praktis yuk. Ngila duno, ya kata kejia selok kejongi badu belai. Bat ngilaman daita, bat ngilong kibom patiau syuk, ya ki ei kiba kenya mensim. Bat kibala hapno ru wat, na kata kejinget kejongi. Kajing hapno kejongi bonsin. Kadai da kajing kentat no kejongi. Hakajing tip briu biang-biang. Ya kata kajing sisya. Kajong ublay. Ya kabalapan pau. Hakaktin kajong ublay. Bat leng bau kon jong u Jesus Christ. Kat nungut na pedeng jongi. Ngidon kajing selok. Kabajan badu blay. Kano na pedeng jongi ngidang bang. Bat ngidang pediang ngidang ka jong ublay. Hakajing ka jongi ka baman gasmi. Kawairu ka pop. Kabangi kum kikon jong ublay. Bonsen ngiju hapno. Kalong namar balarong no yangi nagajing sisya ka jong ublay. Da kata kajing long auria jong kado kajongi ya kabaka pop bonsin kajus no hakajing kajongi kani ka lamru yangi sa kajing thala thaleng sa kajing buat lengkara bat kumjo wat hadu bangin nur ban sim ya kajing jogi mensim ke ban lui kini kisngi ke ba mentah kilong kisni ki bangi pule man kapor. Ya ki kubor. Jong ki ni ki jingjia. Jong ki yap ki Ki ba mdon jing map syuk wat iki riu kentay. Mdon jing map syuk wat iki kelong ya ki kena. Kay kabanang sujia lang tor. Kababen par yang kriat. Yang ibaro. Bat ki ba kum kini ki jur hadu kata-kata. Kawairu nagipap kiba kamjur apdeng jongi wat langilalong kiba gay. Mangim don syu kata kajing saukit kli akmat jong ublay, bat akmat jong kabalang. Ngim don syu kajing saukit kli akmat jong ublay, bat akmat jong kabalang ru. Langilong kidukot jong kabalang, langilong kikon ki jong ublay. Kabami nang tagalong. Bangilong ineffective. Ngilong kibam larkam hakajing kajongi. Bat laylay banong hakata kajing saki kajongi. Yagaktin kajogublay. Saki waypat. Aray nga don ban kan mau yakadi kajing sisya. Kawag kren yakadi kajing long jongi yakadi kapor. Kabala to akasiti segi kalatia kalanong kabasan kadukot kat kendayar puway ko. Manta kijing le jong kado kilong kiba pau kibalong kaba klem kajing bom khoj kabale nuti kaba klem kajing bom khoj bat kabale nuti kajing mane blay thau kajing aik soj kajing ya shon kajing ya nia kajing pi hun kajing bitar kajing ya pat kajing ya klat kajing ya pat niam kijing bisni, kijing buat, kijing dikiat hau-hau, bat kiba kum kita, syabhang kiba ngamaham lupayo pi, kumbangala maham mensua, bagita kiba yaile, kat kita ki kinom yo, iya kahima ublay. Kalong kabaleno yengi, lada kini ki pop, jong kani kadok kajongi, ki pelong yengi bangindu, lena ino, iya kahima kajong ublay. Ubli gereham uang kumni. Habau keren sepang kani kapop. Jong kado kajongi uang. Ada filong utau banget au kres. Pinlong ubarung syakatmah. Namar kijing ko abray jong kado
ki jing shonjur lani ki influence yung ni ka pertai bat ubaman kini le thma ya ka jing em krispan ka jongpi ka do kanile thma ya ka mensim bat ka mensim kanile thma ya ka do bat kan don lenter ka jing le hapdeng ka do bat ka mensim ba ka por ka ba kerpang ka ba pipin yo ia kata ka jingsuk ka ba janai kalong tang lada pipi IT teli telan bat pi pendam ya lade how Chris haman la ka way pa ka way ka benta in every phase of your life haman ka way pa ka way ka benta jo ka jing em ka jong pi bon ki breu ki kwa bandon ka way ka kejat ha ka perthei bat ka way ka kejat ha ka hima ka jong belai bat kalong kumba bong ang ya ki artli ki kejat ka way sa kata ka liang jo ka kenro bat ka way sa bar jo ka kenro ang ubeli geraham bat hinom syam jing suk ka jing im ka bakum kata la sa tai sa siliang ka kenro lane sa di sa siliang ka kenro kibriu ki berkat bakin dilut ya ki ki babang jo ka pertai kinom hun lano ro kani kalong ka jing sisya bon sin yung enjoy bat kani ka pertai rengi su jot kai penban la ka jong ka jing em wat mot mangikum ki kristan ngin yo enjoy na ka pertai ngin yo enjoy men na ka pertai himla da lele ru kani kalong ka jing sisya namar kata obli gram open kut dagi digi tin wang declare yourself for Christ penbena yala de bapi day nakabentau Chris for Christ and the church we stand fikin mau nakabentau Chris bat kabalang iyem nakabentau Chris bat kabalang iyem kani kade ban long ka jing sisya having yong yang in late pai no show try bangi kum ki banget ladang yim yang nakamandau Chris bat kabalang nakabenta jong no pat ngin yang ngi so syong shit ba bangi yang ha di ka pertai nam da ki wei ki kam jo ka di ka pertai lada ka tu ka jing rehem jo pi ka don ba pi yang nakabentau Chris Arnashal Pradesh menen ngi yoi bagi beriu kumba arlak ki Kristan ki yang nakamandau Chris bat kabalang wada pedeng ke tugas state kababun ba ki dong ki non Christian ki bom day Kristan rei ki nut ban mi ban pen pau ya ka jinglong Kristan ka jongki klem jing septing klem jing le ran bat klem don ka no ka jing ma ka wiro ka benta ka baar ka ba ka jinglong ka jingman jongi kawai kita ka jinglong riu pertai jongi ka worldliness wanya ingo yo blay bangi dan hakani ka ri India ka jongi ka secular country ka ri lalut hanai kum ki Kristan ngidei ban long ki ba syampan pat bangin long ki ba lajlan ngimdi ban keno than ya ka sarkar lani ki bor paniat namar ki ban pet ya ki niam boro ki kambara ndai bagin ya sya siliang ka wai ka niam kum ki Kristan ngimdi ban seupla bangilong tang 2.3 something person hapo ka India baro ka wai nama kata kadai ka badon kamba gi bangingin sneutu kumno bangingin hagani ka ri kabala sensyar lang dagi babon ba kibom day nagaju kajingat tiem jong blay kay kaya ngi bangin buram mi kisim ngin buram mi kinong sensyar andai ka Bible du kay kairu kumno bangin precept bangin bot tengkai yela ka jong ka jingim Kristan ka jongi nang bangin sutu ka ay kani ka worldliness lani kata ka jinglong ru pertai ban long ki ba riu pertai lani ki jingmut ki ba kenja pertai
kat kum ka jing batai kalong bangingi IT laningi peniatan nyala de bat ki ki worldly interest bat ki ki jing sneu tenat jong gani ka pertai ki balong persya ya ki ki ba kenja man sem par bangai hagini sngi bangi ementa ngai kumangim ju bisyar syu kani ka ya dain em kat kum tin ju blai kani ka ya dain em kat kum ka jing nget ka jongi balada ngi le kum ne ngi kren kum ne ka ya dain em syu bat kata ka jing nget kristan ka jongi I kumba kam don syu kata ka self evaluation u kristan uba kenja bertei laneu kristan uba kenja do ju berkat syu shwang kita ki ru ki be day bat kani ka jing em kani ka jing em ka mensim ka ba kordor ka ba ublei ai ka ba dia pi ka mensim ka bom yap ka mensim ka ba em syadu kita ki bom juga ngim nang syu ban ken kordor ialah ka jong ka mensim ublei ai ngi kani ka mensim kat kum ka shiti ba aru petrus kelenong ka badeng kong bat ka khot ka balai ai ngi kani ka mensim ka ba kodor na ka buram bat na ka jing bah ka jongi hi bat na ka buram ka jong blai Kristen uba kenja bertai ka jinglong ka tu ngi thu na ka jinglong ka bom ne ka jinglong ka bom scam ka instability but ulong ubom don discipline and is on discipline para bangai ngaso tenat ya ka apil jongi pastor moderator jongi kumno bangin long ki balong discipline hamtama bangil along ki leaders kumno bangin long ki bayai ne dek baburam ngimla syu ban yai ne agino gino ke jeseng nabas dang ro ngimla ban poi hab gut ro ngimla ban shong hab deng ro ngiep het kata kar kom long ke jongi kata kar kom long ke jongi ha ki dikisgi shano kala wei ke jongi kan long shano kala wei jongi kan poi par bangai kani ka pan I bangingi long ki brio ki bom scam ki bom don ka Christian discipline madu Jacob le wong ki ba kum kita ki brio ki long contaminated ki long ki ba penjengot madu Jacob wong shushu ki long ki bele persya you blay they are rebellious to God Jacob wong shushu sakawai ka ketien baka jinglong pertai Kristan kalong bau penlong paralok yeledi bat ka pertai bat upulong nong shun bat ublay bau day ubakam it yagi jing sneu bah bani ka ba it ya ublay he is a lover of pleasure more than a lover of God ong Timothy ngin tunjuk yeledi ngilong ki bakam it ya ublay ne ki bakam it yagi jing sneu bah jong adi ka pertai Kristan ubak kenja bertai ulong susu uta ubalong half hearted ubalong siteng mensim siteng donut sikijat uyang hakahima ka jumblay ka bong mene bat namar ba uyang ta sikijat ulong ubasuk ba ban fall victims lade baun sya pan kelem hagi no ki jing pan shoy lani hamman la ki jing pan shoy usuk kelem bet namaru yang sikijat tang sikijat aga hima ke jong belai persyang pi yang sikijat sesak kenyat ai kelung ru pin sit lane pin kelon mangi kong ki Kristan ki benget ru ken mau bangim dai ban yang siliang kijat
Kristen bakanya bertai udai tang utau ba ai ka lip service. Ba ai tang ka de ka jing syakri ka ba shipan ki sentur. Wat la ka dei kat ya kita ka ji kai shong tan rai jo ka tin ka jong blai. Andai ke bakan taj ya ka dor ka jong ka. He gives a lip service to a form of doctrine, but ignores any real substance. Ignores any real substance. Ngim ngetsu ya ka ei ka ba shisha. Ei ka ba kya bat ka theo jimot. Para mga ngidi ban bishar ba. Ya gini ki ei ha ka jinglong jing em Kristan ka jongi. Sa si sin pat ubiligram haba ukuran siya pang gani ka worldliness. Lani ka jinglong riu pertay jongi kung ki Kristan. Wow. Baga Bible kai bangingin hagani ka bertay, nray bangim day banya simenta, nagijing snew yung gani ka bertay. Bangim day banya simenta, nagijing snew yung gani ka bertay. Ngiday ban siya pa niya klat na gani ka bertay yung gajing snew. Ngiday ban siya pa niya klat na gani gajing snew yung gani ka bertay. Ngide bandan kata ka conscience, kata ka jingetip len, haga man sim ka jogi, ong biligraham. Habang imut ban le, ya ka ei, lani imut ban keren ya ka ei, lani berkat ya ka ei, ngide ban keli jing keli, lau blay, umanjur ya ka ni ka bangangale, lagani kaya hap kat kum ka Christian principle ka jogi, hato lagani kanlong ne Umau jen tot na ka benta jong ki weipat ki bayo bat ki ba pet ya ka jing ka jogi. Beligira mo ang to berkat. Ara pi ang bakini baro kilang ki badai yang aban le ki badai yang aban keren. To mudur sa kaway wang beligira ham. Mudur sa kaway. Balada ka jia no ka jingwan bisyar ka jo ublay. Haka bakum ka daga pohar. Hato pisaus kem manong, yes, I am right. Hato pisaus kem bapilong ubabiyang ubaday. Dan si sen kibayan niya, baduway unong yalap. Niyaw na yalap wong, kani kajing di secret kajing bam dumajong pikam long kababaha. Ang kita serat kani rukam long pop. Mlong pop. Nga si panlengkot na ito. Wang habapi ang bakam long pop. Ti habapi say duma. Bapi say kisikret bandi. Kung malek ka siya baka jati da duay siya ublay kan. Ba ublay unda kerku ti keduma. Kitu kisikret kijong pi. Itu kijing di ba kijing baham. Pinut banduay ublay kumta. Hangta uta uba pensan yala di ularem. Wang siya no pilad not manduhay. Ngiro kum gibangay ngidi ban snew tu ya gidi ka jing siya. Bat sa kaway ka jing kai ka ba kong san ka ba bili karam ay siya ba ngani ka jinglong pertay wang sngap ha. Baga ni ka jinglong pertay ka worldliness kam ju hap hangi kum kita iki lumta. Haga ni ka global warming piu iki hap ki lumta buk mo. Kabapan syapting mahaya gitu ki jaka ki badan si ki jaka tem bagi haban kenria sinong kat ke Jakarta ke nongba juga Indonesia ke nongba ke capital city jong ke ri Indonesia ke haban kenria no namar ki hab kini ki avalanche da ka jing klut juga bertai andai kani ka jinglong riu bertai ong bili graham bagam ju hap kum ki avalanche kum kita ki lumta bat ka basar par sa tembaro anai ka ni kadai ka steady drip kadai ka jing hap ka basuki jong ki bat ka balang kum ka tu ka drip ka bangi ai ke hospital ka bala ban sat bat pen wat ya ki mauro kani ka jinglong bertai kawan suki
kapan ia dialog bat ngi kapan ia jan bat gi bat kapan sengau ju bat ngi hadu ka ba khadu phim sau thu shu kum no ka ta ya ka jingem ka jong hi bat kum no ngin job ya ka ni ka jing long per thai dei tang da ka bor ka jong men sim jong belai dei tang da ka bor ka jong men sim ba khot jong belai ubangingi ailat ban im hapo jongi une un bat yangi une un ri bat un sumar yangi kabenta ka baar kani ke kitab yung Hosea ke thu ya ka jing bishar ublay kaban jia hagari Israel ke thu ya ka jing bishar ka jong ublay kaban jia hagari Israel kalau nong pradu sipo kia tu ya kini ke jing shisha bau blay wan sabishar ya ki kon Israel lemda ki kala kabamot kani ka pau na kini ke jing shisha Hosea ulayo laingot ki kon na kini ke tengah klim ke jongu ke komer pet nagarukom ai kerteng ya kini ki laingot ublay uba ai kerteng ublay ai kerteng dagi jingmut ki badan persya ya ki Israel ki kerteng kilong uban nengkong u Jezreel kabamot ublay upan saprat kabaar ukot kaloru hama kabamot bomdon jingis bay bom don jingis day bat ubalai ulo ami kabamot kim day kibriu jonga kim day kibriu jonga manelong kibriu kibalajit jong ublay bat kapor kan wan haka ublay un pensopret ublay don jingis neisyo bat ublay kamsyu kum lagi jong Wong kim daisyu ki briu jong ha. Kini ki kerteng ki pen i. Bau belai un sabisyar. Bat un pesapret. Bat un sakentaj no ya ki kon Israel. Namar ki pop jongki. Kumba ki ngej. Kumba ki bangej. Ngiru. Ladang iyay pen ya lagi dodot. Man sekri ya ki way pat ki belai. Hagani ka pertai. Bat ban lendat no ilau jangu belai. Kabala ban pau hangi bagi long ki ba kham ha. Bat ki ba kham krau ka bor. Kan wan. Haga bau belai kun sabisyar yangi. Bat ka ba kut yangi kan long. Ka ba ngiu. Bat ka ba syirkai kata-kata. Kabakut kajongi kum ki khon ki jo blai ki balanget ki balai thu kan long ka ba kata-kata kasiti ge bru ka lenong ka ba sipau ka de khot arpun rio do arpun nyau bat ka ba lai peu lai puwe nga kwa ban pule ha ka di ka por siti ge bru ka lenong ka ba sipau ka de khot arpun rio arpunyau nama ladang ile pop dalaga monhi endang ile yo pediang ya ka jingtip ya ka jingsisya kamsa syu ka jingknya namar ka pop henrai ka jing kme lenti ba iting ya ka jing bishar bar ka jing klang ka ding ka ban sabamdu ya kita ki nongle persya laipo bat laipo we namar ngi thu yau tau bala ong kajing paner pot kalong ka jonga ngan le ke liang manga patro utrai on sabishar ya lau padlang bat kalong ka baiteng ya ka ban hap hagik tiu blei uba em kalong ka baiteng ya ka ban hap hagik tiu blei uba em kalong gay ka bas gaw ngiw hadu kata-kata ko ki parbaget
usaitan na kinikis ni, uweng no, yang i, yang ada utit, yang kajing sabti. Yang kabagaktin, yang belay kaong. Bagajing sedang, yang kajing start, kalong kajing sabti. Henry, usaitan na kinikis ni, uweng, yang kajing sabti. Wat ang bahabangingim sabti, siyo, bapin lat, na kajing bisyar, kajing ubelay. Kalong kay kabas ngaw malum. Ladang ingi hap, hagik di kejog belay. Idon bon ba, aga balang hagi ni gisngi mentah. Ki bom la syuk ban kiu, syuk ying kejog belay. Ki bom la syuk ban mane yau belay. Ki bom tip syuk kajia ayu hala kejog balang. Bat ki bom patiaw syuk, yagi ki bakin dia mensihim. Wat mangi ki bedon hagi ni kapor ku mengelohong. Tungin bisyar yala de. Bangingin om hap. Hagik ti ke bedon bor ke jogo belay. Nginom hap da lelay. Namaru belay kwa bangingin jot. Nai babaro na pedeng jungingin yo. Ya kata ka jingim. Ka benta ka balay. Bat ka bakadu. Ka kren. Ya ka jingi ju belay. Ya la ka chat ben riu. Ka Jesus pa, Hosea ila ka yung katanga, ka bapaw, ka lanong, ka balay, bat ka dekot, ka baar. Ka teuro, ya ka Jesus pa, ublay, ila ka judge ben riyo. Haba ka komer, ka tanga, ka jangu, ka laklim, om tang yaway, hendray ya ki babun, na magalayat aurea. Ublay, ulabata, yaw Hosea wang, ki let shim but it yala ka jong kataga what ino yaka hendray to tit to suspa ru yaka kajing le tit jong Hosea yala ka jong kataga namar ka ladino yala ka jong ka hok haki weipat ki balak tit yaka hoj hagaan jong ki jiu ya ka briu ka balag klim la ban ino na orang ba dan kam syu ban lejwat la ino agar kom kain ke jongi kasiru kalong kum tahi handai ka bas ngau pula kalong bau blai ong yu Hosea khilai thit kani ka dor ka bangan nom yetu sapet hi lai ar kat kum ka jing batai kalong ka dor ka bom dei ka bahe kani ka yatu ka batay ya ka jinglong jingman jong kani ka briu ha ka di ka por lese ka la khamsan la khamrang ba kamlong syu ka briu ka bayad dor kalong ka briu ka balas niumet lese kani ka dur jong ka kala jingem kamlong syu ka bay tenat ka babha briu henrei ublay wong kilet siu da ka dor te ya ka bagan nup ko ngu ban wan biang ban pai bat lapi ulok trai ban let ban suspa ya ka kani ka ban i ya ka jing it ka jang ublay ya ka jat ban riu Israel wat la ka la klimsi na ublay bat ka bala biang manong condemn no ya ka henry ublay udang ay lat bat nga nito, epi, bakit ni kilanong, kibang alasot, kilanong Henry, kidaikom ito jingkang yet, iba ublay upli, iba ublay ukot, bat ublay wailat, bat ublay waipor, namar kadon da kapor, yagi ay, baro akmat jong ublay, bat kaktin ublay kaong, ba, umensim jong ublay nomele, junam bat ubriho. Ada pipet, ibenta ba siya din ro, kal jing bisyar jo blay kalong imminent ka history ki to bagi Israel kim sim kala ka bamot day na kata daw ublay wala ailat yo sim Assyria ban job ban penjot yaki ini day bentai bangis ngau pelana de pi perkat hap deng ka jing dam mat ka jing bitar ka jong ublay uailat. It is small window. Bau blay wailat. It ay pong shy. Iba red
บัดอีโปริบันเล่งกดหายกับเจ็ดเป็นเรียวบักกะลากับหมดงี้รู้หังโนบังงี้ดันกันเมาเบาเบลอเมียเละบนเสียนบัดอุเบลวกันนี้ก็ลงกันจิงอีจงอุเบลบัดกันจิงอีจงอุเบลบาเลยอุเละอดุกันนี่กี่คนอิสราเอลเดียกับตากิลกลิมซีอุเบลอุดังไอยากี่กันละกันนี้ก็ลงคุบอร์บาบายังไงพิรุบาระกินองปับกิบักคราวฮักมาดูเบลกิบอมดอนจิงกร์แมนชูนามาดูเบลอุเลียเตะยังกันนี้ก็จุดตังบัดกันนี้ก็จัดเป็นเรียวบัดอุเบลจงอิวลงอุเบลอุบบัดฮอกยังกันจุดตังฮาบังกับberkatยังกันนี้กุมกับbalang persetrian ngai ngu ya uble baga balang ka jongi lang bagi apartment lama ka jingi kai song tan rai ki kai ngi ba nadu dang kelung ngin ya te ya ka jutang jong ka jing pen baptis badu blai ba nga kan mau bagi ni ki kintin bong do ne ublai long lai ngot away na bom jukut ulang ublai ujong pi nadu menta bat hadu halakarta ndangila kamhe khasau snem saneng ngete sakawai ka jutang ngumikir riu de khot jong ka balang bat ha kani ka jutang ha bangi asyam ya ki sakramen pikan mau ngi juong ha bangi ay ka kuri ngi ong kumno kani ka long ka jutang ka bat phamai da ka snam jonga ya ka bala penmi no na ka benta ki babon ban map ya ki pop jongki asngo ya ki ne ki kenten oh kum ki kon jaga balang ki bala dan ke jutang badu belai dong ngin so slur ngin so ngan bat ngin pai no namaru belai ubat ya ke jutang kar bau belai udang ai lat dong ngin pai par bangai chong ke balang aingu ya ke balang aingu ya belai bangi kum ki kon Israel ngidon kini ki jutang ki bak terpang badu belai ngidon kini ki jutang ki bak terpang badu belai namar kata kito ki bak keren benye ka balang kidi ki bom susu hande ingi kum ki bas gauto pinyo na kum ka balang presbyterian kaba dapan yate ya ka jutang nadu dang kelung hadu banrang bah baru belai Hosea ai ya ka mat pedeng jong ka jingete kularu belai bad ki Israel halor ka nongrim jong ka jingi ka badne bad ka bomla ban kala kalong seriem ka musaite ubate ya ka jinglong si yeng si sem bad ka jingilong si kur si jaj ka bomla ban pendukut ka bomla ban pendukut ublai ulale bah palat ya ka jaj ban riu ka jongi wai ni ki professor nehu ubelong ru teman besan habang ye keren sisen habang ye syang apa office assembly wang mangi kum ka jaj ban riu kum no ngi survive ni kemlong ngam ka Tripura nama nadu ka stem khat praspa nriu po nyeu la nriu po sau la seng ya ka sor shlong ha ka ta ka por ngi dang long ka jai ben riu ka babit inang long ka jai ben riu ka baduna la telep yangi dagi wai pat ki jai ben riu wang pitip ka ai ka babat yangi ka dei ka longkur ka longka bat ka dei ka ni ka land holding system kini artli ki babat yagi naman ngi don kini ki jaj jutang ki jogi ki balapan ya ka jaj pan riu kini ka longkur ka longkha ka jogi ka wadon ji kermen ya ka jing ka jonga ba ka jong piru ka dei kini ka jutang ka bangiliate badu blai dei nama kata blai wai lat yanga badia pi hadu ka di ka por dongin pai show belai nginam saudu jengkermen langila jingem langila jat langila rem Henry ublai ukhat yang abadia pi namar uit
Yang adu kata-kata kuman penkot kadu ka jingruai sispa so pusau ko hom kerkhot ka baar ko hom to kan mau yu mesaya haganan ri bla bla sya ka ben ka sipa ya pha ban yo padim ya ba pha pen sitam haba ya pha uwat wan pai to ngai aseyon balei pan baklalat Ublay na kabanta ka buram jungun kerku. Amen.